Symbud Myntri Rangbah sorkar jela umas nyau balang dahar mentak la sngi ublei ka khan riew trik wijiliu ara jar pesan kelawan man play ya ka durmat sahnam jong nongseng ban unong penwandor ya ka khnap thang briew thamai eco friendly crematorium jong uklet Kambel shulai kabadan hadulong po hali jowai kani ka jing play ya ka durmat ulet Kambel shulai karong shimenta na ka jing rakhi jong ka jing tap khalai snam ka jing khla jong u na ka liang u president ka senra jowai ma hercules toy ula pinsngo ka jing don jong ka ni ka khnap thang briew kala long ka jing mentoy ka ba khrau e ya ka jila hi barwa ka we ha ka por ba penan kam man pen khu nyo ya ka met ka bala khlat jong ki bangen ha ka than ten rai shu loong kumbalong menta kini ki khnap thang briew ki bala shna ha karukam penwandur ulet Kambel shulai la pentre kam menta hadu prapotli hakaleng ke jela naduh ki than jong rilum jaintia khasi bat shadu ka than garu hills bat kidang don menta kumba saupotli ki badang apply ya ka NOC ban shna ya kum kini ki khnap thang briew la pensngo minshwa ha kapor pathang briew la hapan penan kam da ka pathang shibun telikiding henry menta kala penduna bha wat ya kapor ban thang briew kumba arkanta le thu ningkong du hapo khani ka khnap thang briew la thang ya ka kong lead hilda nartiang ukong san hakani ka sngi uma snyau bhalang dhar habai jingkran ulong ka ni ka sngi ka long ka jingsa kan mau ya ulet Kambel ubala pen pau perthai ya kani ka jing job jong u ban em ka kerteng sa kana ulai khuble ya ka sen ra kabla le buram ya uni uriu rangba da ka ba pen sahnam Lyngba uni udurman ha ka jing dap khalai ki jing khlan shu long ka jing don ka ni ka khnap thang briew ka yarap shibon e naduh ka jing penunai ka por ka discipline ban lat na ka jing pampathari ki khlau bat ka ba pen khu pen suba ya ka me mariang ka ba tnad ha ka ju ka por u kentu ya ki nongseng snong ka rilum jaintia ba kindon ka jing itali lang ka we ka jing in ka jing kershan bat ka jing ai men sim lam na ka benta ka lawe jong ka jat ben riew ki we de ki bala wan ban don lang ki kynhup naduh Symbud kong san jong kani ka sngi uma wailat mi ki shilla ubla longru chairman kamuda uranjit singh gill ubadeiru principal chief conservator of forests and head of forest force Meghalaya ki bala penpau ka jingskongu ya ulet Kambel ubadan ya kani ka sap bakarpang ban senyang syaka briew unyotram kila pensngo na kalyang ka sorkar ban bateng ban ai ka jingkershan pisa ban shna ya kum kini ki khnap thang briew untuk nanti beriwet doang tiba ya leo pun leo kelem kanau ne bang fa chemu to itei boria chai mu to chong sat palak hanai usang suk du o yo ngau no no de por kanu mas ngau ba mi bang dang kena manam ni ang ars ne me de por chu ngau ngau mu le ye kan ni ga yi ge ngai ga ni chemo ni mi ta ko ma ya to am te emo ka spirit emo ka target emo ka visions wa ku paten ku pajak yo nga to usuki la nga mi e kamu ko ate no pa usuk ni bentai yo nga kata to man set for example book din chap din ki yo la use kya da pun tli kana wa khat wa tana ni you have seen that ndu mo ga idori na appreciate you have seen that kata ni dai haki ki ki tam tum plan mi yam ta la ai na te yo tana ni ong do ni ki la dem pon bi pa ga tim kani to man ka bui to ko nuksa ba narugi member yung sendrat bolsket gi nuksa ka yung duwa he ulai tani yo penam buro marin khalis nan
kini au sket ki im bekerteng sahnam te sao sarung kham tam man ke yung ada mano kau cikur sijai le yo ngaju khana ba gani ngaju khana ci perlo ci Delhi Bombay Maharashtra tu ye perlo mi gani ke ibak ni kam thang kani la pat bega chu de jingai ba jingai rap ko tinte kawi to kapor na yo dan kita orang yang paling dunia kawaran yang berdisiplin kuliwan lagi dan ke perahu duduk dan mencari thang strategi buru kani do arsong dedak kapor mencari yang susah detak kani muslim do arta kawi penyusuk ko pen khol pen Plie way ke sunren manami ke do din ayo men terem de man lo clean pollution and go kani ngaju ye chomo siam kham ta ngau ma wai la to seri wakat from man the scheme have continue ya talam continue mi ga to hable ni ga siam scheme mi ngau ma wai la to cha ni pata pi se wa de ku diwa ulai mi ga sport pete mi ya ni ba mem ka mi de tung den tu prawi mi am bar yang la di pen bhai ri de pa ti yo